Saya sian kum ka Junior Christian Endeavor Society lum siam kapadiang bar ka khot sngbai pi baro shagani ka jingseng online service ling ba ka ni ka step para shwa bangin ya shmat tuin lit lang bli ka jing duwai ko pa chim ham neng sai sim pa trying man ayu e mi hi pen pa ka jing sngu buram e mi na ka benta ke e baro ya ka bamela le ka jim ka jungi tribe ani khleman benta dan kam ka jing dan kat ka jami ling ba ki program ki bangin siya on pendap dan kat ki nang shim benta bar khan kerku bat pen sal bor mi la ujang min sim ba khoi sngu mi jing duwai ka jungi na bakini baro ngi pan ha ka teng Jesus Christ amen. Haswa bangin yo asngo ya kajing polis dang bat duwai na ipiban siam asngo paban khat I badan bak wadri banyalam katuk ani kajing rai na kajing rai. Teh kini kapor ngi yo pat sakoi ka sende ka bangi la pat sakri limba kani ki online service kujungi kini kapor nga kerpat sia ki badana ka ye tu ini sementalang kini jing rai ka bangi la pen kren ham ta ka jompi teh kini kapor nga kerpat pini sementalang wala kanu mentabak fidan hakanu kono kamraw fidan ting kerpat bapini sementalang kani di seng jungi ka ba ngin pen sobhai kini ki ibro ngim de pen sobhai ki breu ngim de pen sobhai no pen sobhai ni ko ngeu play teh kini kapor lingba kini jing roi kan dan ki ka mesin sia ka bape kani kapor teh kani kapor ya roi ki jing roi here I am to worship ngai bro nya lalu jing roi ting kerpat begini sementalang hanu no bi fidan. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Home of a life spent with you. Here I am to worship. And here I am to worship, and here I am to bow down, and here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Light of the world, light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship. Here I am to worship, and here I am to bow down, and here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth, humbly you came to the earth you created. Of all of sin became poor. Here I am to worship, and here I am to bow down, and here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether
how much it cost to see my sin upon the cross. Here I am to worship, and here I am to bow down, and here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Dik ni puan pan isim tai ko wing ruai ka ba ngi bengi lalu borok ni ka di ruai aksen so ka di ruai I'm tuding masuro. My sorrow, I'm trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying it down for the joy of the Lord. We say yes, Lord. We say yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na, amen. I'm trading my soul. I'm trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying it down for joy of the Lord. I'm trading my sickness, I'm trading my sickness, I'm trading my pain, I'm laying it down for joy of the Lord. I'm trading my sorrow, I'm trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying it down for joy of the Lord. I'm trading my sickness, oh, I'm trading my pain, I'm laying it down for joy of the Lord. We say yes, Lord. We say yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Tinggal puan pan isim kisah ko saya ketukar ni jengruai ke jengruai kawan. Nak koras nak kokot jengruai ke bahan riau. Om di ma bapla. Jengruai koras ke bahan riau. Om di ma bapla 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 trajisu ulang u bapla. Skor ngis ngau la to hakak tin jong u traji su ulong u bapla. Om dei ma bapla, om dei ma bapla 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 traji su ulong u bapla. Keman Iskor ngis ngau la to hagak tin jong u traji su ulong u bapla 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 bapla
ba phla Gisu long hanga nong selas im jing suk blei krau bor ulong u pen em u sumar naka pop kas niu ba phla u nong siu spa ya ro yu tra ukat nu ngakwa pen ya kak mat jong u ngan yo ya ro junong jing is nei jong u lenti sha ka burom lenter ngan yai ruai ying hap neng ngan yo shong junong bat utrai Shwa bingin let chau blay haki jing duai ngan pulih nak kitab kejong blay nagi sam lenong balai puwe dekat beningkong baar balai. Hami atrai ngashanya wat ai ban pen let ran yanga lano ru tu penlat yanga haka hok jong me tu pendem yala ka skor hanga tu penlat kloy yanga tu long mame umau siang bas kem jonga ka yeng ka jingyada ban pen im yanga na ba me long umau siang jonga bat ka kut jonga namar kata na ka benda ka kerteng jong me to yalam yanga bat tu betin yanga tengin let nang shau blay haki jing duai kopa jingi baha beneng long bakut ya keteng jong me wan ka hima jong me long komon jong me ha khando kum baha beneng kopa ngi wan lang kumni kopa ha ka yeng ka baken tang ka jong me kopa baman ai ngo pendan buram me keteng ka bakut ka jong me kopa nya ai ko blay ka jing don ka jong me bar kini kita yo ki balalet nya kopa bat ngi lapoy ka ni ka sni ka bakra ko jong me kopa dan rangkat lambat ngi iwe pe iwe badan ni kapor kopa bat gi hep ki barit ki bamshem la dan lah ka ni ka yeng ka bakentang ka jong me kopa banwan lang ha ka ni ka yeng ka kentang jong me kopa nama jong ka ni ka kram handling ba ki ni ki online service ka baka balang kala penbet kopa to ai bakan long ka jingker khu na ka benta ki basngap ya ka kopa dan rangkat lang bat inong kren bansa me ka khubor ka bakut ka jong me kopa ha ni ka por kopa dan rangkat lambat ngi iwe pe iwe basngap ya ka jingi thuk khana jong i kopa bat ngi dem ngi ngo ngi pa na ka teng bathyang dam jong Jesus Christ amen. Ika penpau ka jing semua imes pi bansiam to obelin kerku he ka jing pole ba ka jing khat kerpat ling ba ka jing duai menta pan in poi pa chakoi ka bentai ka bangin yo asngau he ka jing kran imes ta el rap tham he penpau ka jing semua imes ta el rap tham bala kloi ban chemi ka benta ngi duai ba ngi scam ba ka jing kran ka jang pi kana long sha ka jing kerhu ka jing im ka jang i ba mana ka sngi ba shwa bangin yo asngau ka jing kran imes ta el rap tham ngasngau ba ban khat i ba pen kemen ling do pan ai ka jing roi kerpang ka jang i So much unknown along the way. I heard you say, I promise you I'm always there. When your heart is filled with sorrow and despair, and I'll carry you when you need a friend. You'll find my footprints in the sand. I see my light flash across the sky. So many times have I been so afraid. And just when I thought I lost my way, you gave me strength to carry on. And when I heard you say, I promise you I'm always
hak beningkong ngai khublai phi ki hep ki beret baro hak kerteng ke bat hyang tam ke jong try bat unang peniem jongi uji sukres tikini kan step ngadon ai ban yathu hak mat jong phi kum ki hep ki beret ban yathu ye kawai ka jing yathu khana ka ba hila ban syam nakaktien ke jong blai naka kitab jong Daniel na try baro fiatem uai uniu Daniel bun naki hap kibaret kila jias ngau nakapor ska jingi tu khanas how uniu Daniel ulong uai naki samla Hebrew uni Daniel ulap sya ring merau sya kahima Babylon hakapor kajing sensyar kajang usiem Nebukadnezar habau usiem Nebukadnezar ulawat ye kiri ustad na keleng jong kahima kajang u Daniel lolong uwei na kita kiri ustad kiba la sya banjit haus iem Nebukadnezar ingan itu yepi kendiat syapang kajing long jong uni u Daniel udan takajing penmelin ubla melin bahai lede namar ulas kongo ye kajing hikai kajong ki kepatemen kijong jong ki keme ki kepa ba udai bandam duai man lakasni ban aingo ban khot kerpat yau trai ubau blai jong Tiunu Daniel usai penmelian ya dia. Ban syang ban duai man lakasni laisien hakasisni. Kanusien ngong laisien hakasisni. Men step abau lakien abatya. Men sngi bat dami laisien sisni uju penlong ya kecing duai. Ti anda ulah sharing merawru, anda ulah long uriustad ru haka hima Babylon. Kani kecing melin kecing usnut ho bau dan kambay yo blay kumtaru abau dan makana sharing way. Man nakastep ujupli kecing kangit kecing sya kal liang jong ke Bethlehem jong ke Jerusalem bat hangta wujudam banduai bat ule komta laisien sisni bat kani la penlong ya baro kiwai pat bani iu bat kila kenyu kum ubrio babha bat donru ke jinglong ke babha ke jia dei bat ki para brio udan ke jinglong ke babha ke bas snow tenan namar balai marha ulong ubrio ubrio balai Berduai hublai malakasni ubum juklat banduai bat ubum juklat ru panpuli ya ketien ke jong blai na marba ulang uba pensau bahai blai kum tau blai la rayu walau dan ha kari jeng long merau dari blai la rayu bu yo banlong we na ki reustat ban trei ya ka kam ban pet ya ka hima ke jong usim kum ta kisngi ki por ba kisnem ki yat ondau lawan pat sawi por usim Unius ia muk bekerteng udarayas. Uniru habau lalongs iem ulakwa bantung kita kiling skor ni kita ki riustat kiban sim jengkeng kiban ken jengkeng kiban longkum ki accountant ni kita kiban bu iki jengkeng nakabenta ka hima ka jong tiu lawat ya kita berudan kam kano udan kam sispa arpongon Tenang kini sispa arpongot Daniel lolong way. But ke jinglong jong Daniel, ke jinglong bala ban syania, but ke jinglong kuj, ke jinglong hok ke jong namar bulong briu be syepti yang yo blay, kumta usim Darius ula it yo. Namar ke jinglong bek, ke jinglong sngur ke jong udah it udah sngur tenan.
udah bu no yau Daniel hakma apna pedeng kita kira ustad kum ubah khamat ubah hamdan kam bat bola ban pen isibun ki kam ki jam kebai dai hapo ke hima ke jong Yusim Darius ti kani pada suki-suki ke penlong ya ki weipat ki para lingskor ki para menteri ki para bayatrelang batu ki balong ki ju ki riustan ban bisni ki pa Yusim te sha udah iya si sha ini Daniel balai yang ipat da iya kadu kan ni balai ule kerpang tang Daniel ban rung ketika mensim bisni ki dalam rung ketika mensim bisni ki mi kawai ka plan lang kumno ban le ban yo kem daw ban mudahius iya wat kono ka daw yo namar Daniel jule kanu ka babakla kanu ba persya hukum sim jule kanu ka basniu ukongo ban dan kanu ka jingle ka ba pensusi yanu inuru de kum takim yo ban kem daw dan wei pat boang tang ka wei ngila ban kem daw yo kei kata kalong bangi la ban iu ba manna ka por ujupli ka jing khangit bat syabar bat syaka pangjong ke Jerusalem bandam banduai ti wang lastang kan yang ila banong tingin ya tahu ke bun ke banong persya ya ublay jong uba umani di kumtang gilalet haus ban per itu ini ka plan ke jongki gilalet ningkong ban yerok Yusim yang tos halakarta yang kus light na me dan syu menuru topan benar kawai kani bahapo kahima kejong hapo ki life husngi dai uno ru ubandam mani yau no ublay lani kerteng jong uno ublay light na me kus mas nagom tas Darius de nakajing snow sarong nang perkat ade kum kata kini kiwanra bikin dam bebarok kin dam mani yang apa life hosngi bikin mani yanu bikin kat kerpat yanu blay jongki kin pelang blay yang sim Darius ontah kata kabiang tang life hosngi kabiang ti kini ki ang to da tho ya tak hukum ka banumla ban penkelasyu ha ka an jong ki mit bat ki Persya amla ban penkelasyu ya kata dason da ka mohor Deus yemru lale kumta klam de poi perkhat bakata kalong tang ka plan but syanti jong ki ustad ban trap ya Daniel ban yo kem daw yu ba sim la kongo ya ke hukum sim tila penbenai kata pat ba baro hapo ka hima brakoi ba hapo lai posngi uno ru umla ban manidam yau no blai laitang yau sim Dariasi te kom taw Daniel hablo sngo yata ka jingpen bana lo sngo yata ka hukum dan kanu jing sngo shepting ki eruem ndrei kumbau jule ule uple gejing khangiet syakap hang jong Jerusalem ban hang ta udam banduai po duai bait laisin namar ha Daniel dan manuru laitang utrai bo blai jam ba hakli tam tre bandam yanu ban mani blai yanu laitang ya ublaihi belum try bo nong penim jongi Jesus Kristus ti kani kejingle jong Daniel lah bagi taki waipat kirustat kilai kilapek kilalap ya kata kilalek ban mudui pat hausim uang kilek ban ong kumno kusim Darius mela bunem ka hukum ba unu hapo ka hima jong me uno bri umla ban manidam yanu yaunu no blai tani khat kerpat yu hapo lai phosngi tu ang hoi kata kalong ka bisisha
Tikum ta ki ong done away. But way you tau siem long. Ubum tre ban kongo ika hukum ke jonga ulong u Daniel hangta ke dum ke khamat ke jong siem Darius. Ula snuthu bakini kila plan ban syat e yo Daniel. Hendrai menta ki wan rak khnang ye kini hukum. Khnang bikin yo ban penyap yo Daniel. Tikat kum kata ko hukum kolong bau no bom mani on berat yu hakrem kising. Tikum ta lahaban le kum ta yu Daniel. Us im da kajing snosi tang lo snosia. Balai kani kerja. Ulah tahu kilat kelenti kum no bunya ban pelat rem dan lan. Haba uhi ulah bu ikaan ba uhi ulah syani ke mohor amlasu ban penkela. Kum ta ulah sosi. To la pen kre yu ban bread sikit. Ta la kem yu Daniel ban bread yu sekrem kising. Bat habla bread ikisang sekrem kising ru. Tap yu do mau bat syan kamu ho jong siem ba umla manu ban nai ban pli yu tau mau tang siem hi. Te siem wang yu Daniel bread. To try bo blay jong me wa me sekri undan kat me bot unya dai me sekrem kising. Ula pisau la ringau siem baro simit umnang tia syu. Ula sosi ya katang. Di ke ke belajia dan step meret. Setelah kami sing pak clear tau mau, adalah clear dia tau mau upertai Daniel. Wangku Daniel hato blay tribe jome ba me mani ba sakri. Ulan em ban pelat me na ke sentur jeng sing. Daniel wang kumno kat bai tau siem won em halakarta. Tribe blay yau banganga mani dem bat ngesakri. Ulala ban pelat yang nang sentur jong kising ba kim sim na penmensaw nga maru angel jong try to kapor uwan ban kaano ya sentur jong kising de kumta usiem ulah hukum ban saino yu Daniel na ta kikram kising ban ulah pakem ya kita kiwai pat kibaya shet yu Daniel ulah pakem ya ki ban berat sikil ta kikram kising ban kumjuru amtang ya ki ya ikon ki kti jong ki baro ki bahayam basam ki sya lang hak ta jing pen sistem ban berat akram kising mar ya berat akram kising kita bro iksing ki bam bar ki patar ki lengkhot lengkhai te para khna kum ki hab ki berat kai ka jing hikai ni yo iba u Daniel wala berat akram kising kita kising kimsim simpen mensaw yu kadau in de kumbang e thuri finingkong u Daniel ulong besmat ban puli ketien ke jong blai u Daniel ulong besmat ban duai u duai laisien bat kata ke jing em ke jong u kolong ban sobha yu blai u pen sobha ki kime ki pa u pen sobha ju saila yano ru ya kita ki bahasan bahalor ki jong u kan hu de poi ke kerdan banlong kum menteri hakiyeng siem kumju u Daniel u yaine hawa kaba mani yo try but u bau blay jong u wat lada wan makana kita ki jingpen septieng yu septieng dikani kala penlong bau blay hi bau i yo no brio pen sobhai u pha ken ke jingada kum taru maphi kum ki hap ki beret lada phi em ke jingem ke pen sobhai u blay kum bau Daniel ule ada pikango ikikimi ikikpajong pi puli ikten ke jong blai pikango yo blai pimle kano no pen sosi yo blai pimle pop piat ke dulti ke basngor ke lenti ke ben pimle kano ke pen sosi ikimi ikpajong pi ban pia rengkar baru blai bat fiduai man la kapor fiduai pila kembali Daniel bat kumta ublai ru yapi kum ki hap ki baret lar dapi dan ganu ka jaka ka balese dan ganu ka jingma ka jingman sa ublai unya da yapi bar kum juru amtang kata ka jingada ublai upelat yapi ka jingyam badru ukentiu yapi sijrong tapi kango ya ublai ukentiu ya kita ki bakongo ki jong ya ki besep tiang ublai ukentiu kila ban yo kam ki bahe kikam
kumbolong Daniel wiyo kakam kabahe kakam man syakrius im man syang hapo kay yings im kumjuru da piki hap ki baren pikongo ublay unkar khu pi un ai bot un pendap ya kijing dan kam kijang pi ba man la kasngi te man to blay un darangkat ba pi kum ki hap ki baren panap ta ka buram kijang amen. Ipan pau ke jing semua imista el rap thap ibala sami ke khubor ling ba ka ni ka por hanget ba ngeduai ba ke ke bangi layos ngau ling ba ka jing kana longsha ka khubor ka ba ai jing mentoy bat ka jing kermen da benta ka jing im ka jing ba mala kasngi ipan pau ke jing semua na baro ki nang shimenta na du iba polis tang ba duai inong yalam jing roi iba ai ka jing roi kerpang ka na ka benta ka recording team jang ka GCS bat kumjur inong keren bat ram lang bat ngi baro ki ba yepe ka ni ka online service ling ba ka ni ka step ban hadian jang ni kerpat i mista rap thap ban pelaj ini nak jingker khu penwai Tagani wai no hak ba wai no jong kini kajing syakri kajing mani jongi kum ki hep ki baren tu ai ba kajing ai ka bada biang kajong try bot nong pen em jongi u Jesus Christ kajing ba ka ba mayan ka ba bom jukut sebom jukut kajong blay ka pa lam ba kajing slok ka ba tiang ka ba pensat bor kajong mensem ko kini sangsa lam ringkat bat ki hep ki baren keleng setelah kepertai ki bamani dam hame kumju kirungai keleng setelah kepertai menta sudah ki arta babat bom cukut ru amen.